kublaya piki paralok para jor baro ki baju sengap ban pa ya kane ka video tela khot la wer ya phi wei pa i wei ban kumju ru na jangan bat na jangai ru sengap ba ban one ha kane ka dancing competition kadon ki game ba pher la shai te kadon ka dancing competition ha ka por jan met te nga khot nga wer ya phi ya ki paralok ki bana jan bat na jangai sengap ba ban one ya shimbenta ha kane ka dancing competition te ka prize hangne kalong kabarit kamdei ka ba he ndre kalong ka ba itnat ka prize te ka prize ka banang kong kalong san hajar ka ba ar lai hajar ka blai ar hajar bat ka ba saw shi hajar a consolation prize kalong san spating ka te tangkane kuble shibun ye phi singo ba ban wan ya shimbenta lem ban ai jingkerchan lem ya kane ka dancing competition tangkane kuble shibun ngin saya kan dupat ha ka wei ka video